Welcome to KBM Review. Hello friends, menta kasngi ngan sedang no eka series jong ka film Insidious. Hakan eka series dan hadu sautu liki film Insidious, Insidious Chapter 2, Insidious Chapter 3, but Insidious the last key. Kadba ka Insidious 5 part, kadang don under development. Nengkong ngakwa ban yatu ipi, bangan sabatay lut ya barok kan eka series. Kawai hadin kawai. Nadu ka benta ka banengkong, hadu ka benta ka basaw. Te menta ngan batay shwa syapang ka Insidious. Ya ka bala release house nem arhajar shipho. But ya kan eka film la direct da James Wan. Ubade director ubala pawha haki film horror. Namarba une ula direct ru katto kat neteli ki film jong ka Conjuring universe. Ngadon kawai ka jingkerpat red banbu hikmat jongki. Ladap hiya internet ya kan eka explanation. Sengobhaban like ya kan eka video, but subscribe ru ya ka channel. Namar ladap kim ya subscribe. Pinsa miss ya ki explanation ki ban sawan jong kan eka series. Tongin sedang no ya kan eka film Insidious. Haka basdang jong kan eka film. Ngiyoi ya kawai ka family, haka balaya don sangut ki badang syuan sa thamai haka wai ka yeng. Maria wanhi haka ne ka yeng ka bathamai. La sedang banja ki bakan syabat ki dekot jong kan eka yeng. Ki kot ki balak bu halor miet ki hap hi hamadan. Teng la wan pau ki serniu ki bakan sya hapok kan eka yeng. Bat haka por miet. Sipang la lip hi ka light, bat sipang ka la me hi. Henrei nengkong kini kim ju pelai jingmut ya kini ki jingjia. Haka wai kasngi u George ula lecture office bat kalok jong u ka rene kala bun kam hakikam ki jongka haka tahi ka por u khunrit jongka ula linyar ka rene kala mare ban lech pen an yo haka wai ka miet u Dalton udang lekai hapo kamra lachong da ki jing lekai ki jong u kendit ka jingkhang kala plihi bat ula yo sngo ya kasur ka bakan sha na jrong u Dalton ula lech ka kamra ka basa jrong henrei kalong dum tliu hangta nakata ka daw ula persyang ban kiu nakawai ka jingkieng ban penme eki lights henrei kata ka jingkieng kala kedia bat u Dalton ula ha bat ula mensaw na khli u Dalton usngo kumbadan bapej ya u syap tieng bat ula linyar ki kemi ki kpa jong u kila kendit kila ya mare bat kila wan poi hakane ka kamra ki yo i ba u Dalton ula kelon hamadan kini kila rakno ya u syapo mentang yo i ba u Dalton udang yo tia bat haka jingkhang yit ka jong u lawan pau ka serniu jong u ksoi haka step ka babut barok kila ya khilut hayeng henrei u Dalton udang yo tia sa u kpa jong u ula kersiu yo henrei khi satya u yo tia sa kum u balaya u George ula syap tieng bat ula penkit na wud ya u Dalton sha hospital ha ba u doktor ula tip ba u Dalton ula lech sha koma u yathu ya ki kmi ki kpa jong u ba u don ha koma u George bat kerene kila koslai ha bat u doktor ru usngo lengok hingan namar omdan ki jingmong ki bajur hakamet jong u Dalton henrei kumno ken u poi koma kapor kala yat lai benai bat haduk mentaru u Dalton udang don sa hakoma u George ula lap kangya bat ula rai ban rakno ya la ukun syeng menta ngiyoi ba u Dalton ula poi syeng bat la pendai lut ya ki machine ki padon kam nak benta ka jong u hapok ka kamera ka jong u hi menta ngiyoi hadin ba u Dalton ula wan pai biang syeng la sedang jia biang ki jingjia kan sya hapok kan ka yeng bat haba ka rene kadang practice tem piano kala yo sngo hapok ka baby monitor ya kasur jong ki breu napok ka kamera jong u khunrit u jongka hadin kata uta u khlung ula yam bat ka rene kala syap tieng bat kala mare estet syakata ka kamera haba kala poi hangta kayo i ba omdan mano haka pormit u Foster u bade u para jong u Dalton u ong ya ka kemi jong u ba u kwa ban thia no syakawai pat ka kamera ka rene kala keli yo balai khun pe kwa ban thia no syawai u Foster ula ong haka por siteng miet u Dalton ujuk khi bat u yaj sharum shaneng ka dur ka jong uru ka ima bha nakata ka daw nga syap tieng henrei ka rene kam ngai ya kata ka jingyathu jong u Foster namar ka perkhat ba u Dalton udang don hakoma te kumno ken un laban khi kala kro ya u Foster bat kala penthia no ya u siteng miet u Foster ula kendit thia no u yo i ba u Dalton udang thia hakawai pat ka kamera ka badon ha persya ka kamera ka jong u pat u yo sngo kum badon ba yaj hakata ka kamera u Foster ula syap tieng bat ula lek khang no ya ka jingkhang ka kamera la jong mentangi yo i ya ka jingkhang he jong ka yeng balak don ba press ya ka doorbell u George ula lek pej hajan
Henry omdon mano hangta. U George ulawan paino sa kamera lechong. Henry la don batit biang ya ka jingkang. U George ulawan pej biang, bat u shem baka jingkang kalap pli. Ula kang no ya kata ka jingkang, bat ula off ru ya ka doorbell alarm. Ha kata hi kapor. U kunrit u jong ula yam. Ka rene kala lej mare sa kata ka kamera, bat kala yo ya kawai ka serngio. Kala perta ya u George, bat haba u George ulawan poi hangta, kata ka serngio kala jano. Henry ka alam jong ka doorbell kala sawa biang. U George ula mare ban lej pej, bat u shem ba mentaru ka jingkang kala pli renghang. Hadian kata, u George ula lej pej lut syaki kendong kon sroj jong ka yeng. Namar udang perkhat, balawan rung unong tu hangta. Henry lap yano ru. Hadian kata, u George ula kang biang ya kata ka jingkang, bat ula lej tiak no. Menta la pen i biang ya u Dalton, u bala tiak hakoma la bun benai. Henry pat la ban ki wat tang kendiat ru. Hadian kata, ka rene kala yo haka bedsheet ka jong ya ka syap jong ka keti, ka badon da ka senam, bat kala nang syap tiang syusyu. Ka rene kala sngoti kena, badon ka re ka hapok jong ka ne ka yeng. Haka pormiet, haba u George ula wan pai na office, ka rene ka ong ya ka don ka re ka haka ne ka yeng. Namar ba, nadu bangila wan sa hang ne, kala don bej ka jingjia ka bakan sya, da kum ne kum tai. Henry u George upun sngotu yaka bakam don ka bakum kata. U George u ong kumta namar ba sngola nge bakan don ka bakum kata. Menmiet habaka rene kala mut bantia no. Kala sngotu ba don mano habar jong ka kamera. Mentang yo balawan uwe u breu hangta uba ima bha ka dur. Ka rene kala lanyar habaka yo yo. U George ula mare bar ula wan syaka. Hadian kane ka jingjia. Ka rene kala ong biang ya u George bakin lej sa no syawai pa. Bat menta u George ru ula kongu. Menta kini baro kila lej sa no syakawai pat ka yeng. Ha kawai ka sngi ka kemi jong u George ka Lauren kala wan ya kendu yaki. Henry ha kane ka yeng ka bamentaru kin om yo jingsuk da lele ru. Ha kane ka yeng ka bamentaru ka rene ka ju yo bej ya uwai uklung uba mare syarum syaneng. Bat maria rung ha kamera jong u Dalton u ja no. Bat haba ka dontang marwai hayeng ki jingkang ki ju plihi dalade. Ha kawai ka sngi ka Lauren ka ong ya ka rene nga pos niu ya uwai uksuj uba ong ba udai u visitor u ong ba ngawan ban ya lamlang no ya u Dalton bat nga. Ha kata hi ka por ka Lauren ka yo ba don bayang hadin jong George. Pat kendit kila yo sngoru ka jingsawa ka bajur na ka kamera jong u Dalton. Paro kila ya poi hangta bat ki yo ba kata ka kamera kala pralut. Paro ki tiar kila haplut syane syatai bat u Dalton ula tiak lengketar hamadan. La donru da ka snam sudah ha baro ka wai ka kamera. Baro siyeng kila ya tiang lut ban yo ya kane ka jingjia. Menta ka Lauren kala pakwan siyeng ya ka Alice bat ka tim ka jongka. Ki balong expert ha ka paranormal activities. Henry ka Alice kam syam lawan hangta. Lawan penban da ki arngut ki para investigator ki jongka. Bat Maria wan hi kila sedang ban wat sabut no ya ka jinglong paranormal activities hapo jong kane ka yeng. Haba utakar ula sedang ban syondur ula yo capture ru ya ka dur jong ki ksuj hapo ka kamera ka jong u. Hadin kata la pa wan no ya ka Alice. Menta kini kila sedang ban investigate hangta. Ha kata hi ka por ka Alice kala yo ha ka siling jong ka kamera u Dalton. Bat u specs ula draw ya ka sketch hangta hi. Hadin kisah tim bakata ka sketch kaya serim bha bat kidur ki baju draw u Dalton. Hadin balawat beniak bha ka Alice ka ong yaki u Dalton amdei ba udon hakoma Henry dei ba ula sakut haka perthe jong ki ksuj ki kre ya ka bangi ju ong the father. U Dalton udon ya ka bor ban lej syaka perthe jong ki ksuj lani the father. Nadu mensywahi ula ju le kumne man la ka por. Henry hadu menta u Dalton umpat sngothu ba ula ban lej syaka perthe jong ki ksuj. U perkhat baka dei tang ka jing phos niu ka jong u. Henry hakane ka pali ka bamenta ula sakut no syaka te ka perthe. Namar ki ksuj kim ailat syu yu ba unwan pai. Namar ki kwa ban long trai ya ka met jong u Dalton. Knang bakin la ban wan syakane ka perthe ka jongi leng ba jong u. Bat uta uksuj uba kila draw sketch u long uba ya jantam bat u Dalton. U George ula bitar haba uyok sngow ya kane bat ula belut ya ki barok nang ta. Karini ru kala hala ya u George. Hadin kata ngiyo ba u George ula lej sa kamera jong u Dalton bat u ong ya u. Lada mela ban yok sngow ya nga. Pen i da kano ka dak. Ha kata hi ka por
la hap kawai ka drawing hamadan bat u George ula pej thu bha yaka hadin kata ula pej lot ya kita ki paintings ki bala draw da u Dalton bat hangta la don ru ka dur jong uta uksoi hadin kata u George ula phawan biang yaka Alice bat ka tim ka jongka mentangi yo i bakane ka paranormal activity team kabamut u specs bat u takar kila persang ban connect bat u Dalton da kita ki equipments ki jongki bat kila yo ban yakran bat u kila tip menta ba u Dalton u tieng u sir bha hakata ka perthai jongki ksoi kini kila ong yo u snap ya kasur ka jongi bat towan phai no Dalton snap ya kasur ka jongi bat towan phai no u Dalton u ong yaki kini ki ksoi ru kila yo sngo ya kasur ka jongphi hadien kata u Dalton ula lenyar bat la sedang jia hapo kata ka kamera ha kata hi ka por u Dalton ula mi na ka kamera ka jong u bat ula wan hajan jongki ula kawang yaki bat tiang bat mon namar ha kata ka por uksoj ula rung hapo jong u mentangi yo i ba shibun ki wei kir ngai ru kilawan pau ha kane ka yeng bat u wei uksoj ula bat ya ka rene bat u pentiang ya ka u George ru ula yo i ya une uksoj andre une uksoj ula attack no ya u George ka Alice kala persang ban be no ya u wei uksoj na u Dalton bat kala la ru ban le kumta menta u Dalton ula kelon no hamadan kabamut ula lek phai biang saka perthai jong kiksoj bat la long jar jar hangta ka kamera kadang roll ha ka por badang jia kine ki jingjia haba kila pej bha ya kane ka video footage kila yo i pala don u wei uksoj u bayang hadin jong u Dalton bat udang control ya ka met ke jong u bat une u dei uju uksoj u badon ha ka drawing jong u Dalton bat dei une hi u bale lot ya kine ki ai baro menta ka Alice bat ka kemi jong u George ka Lauren kila penken mau ya u ya ki jingjia ha ka por ba udang ren ya ka ba u George ula klet no kat ba unang he nang san ka Alice ka ong ha ka por ba u George udang ren kala ju jia ya uru kumbala jia ya u Dalton ka ba mut u George ru ula ban lech ha ka perthai jong ki ksoj ha ka por ba u yo thia bat u ju yo thu ru ya ka kemi ka jong u ba u yo i ya ka wei ka riu temen barabor Henry ka Lauren kam ju pelej jing mut ya ki jing ya thu jong u George ha ka wei ka sngi ha ba ka Lauren kala shandur ya u George kata ka riu temen ru kalawan paulang ha kata ka dur hadien kata man ba shandur ya u George kata ka temen ka paulang bej ha ka dur ba ka yeng hadien jong u George namar ba kani ka riu temen ka kwa ban set ya u George ha ka perthai jong ki ksoj bat ban le don bor ya ka met ka jong u hadien kata ka Alice hi ka bala pelaj ya u George na ka ksoj jong kata ka riu temen bat kila pen klet ru ya u shapang kane ka jingjia kini kila pen kan mau ya u George shapang kane namar ki kwa ba un lej biang sa shisin shaka perthai jong ki ksoj bat un pelaj no ya u Dalton nangta namar ba dei tang ma u hi marwei u bala ban le ta bat ka poru kam don shu kila hab ban le no wood hadien kata u George ula menjur ban lej shaka perthai jong ki ksoj ban pelaj em yala u jong u khun ka Alice kala yarap ban pha ya u George shaka ta ka perthai hadien kata ngi yo i ba u George udang wat ya u Dalton bat u perta u George ula yo i ya shibun ki ksoj hangta bat ula tieng handrai ula tur shaprang ula lap ya ka wei ka jingkhang ula persang ban plit ya ka ban lej rung shapo handrai u wei uksoj ula attack yo u bat ula persang ban penyap yo hang ne pat ngi yo i bakine baro ki ya don hajan jong George bat ka met jong George kadang khi ka Alice kala sngthu ba u George udang ya khun bat ki ksoj u George ula laj na uta uksoj bat ula la ban rung shapo jong kata ka yeng ula yo i ya u Dalton hangta u Dalton ula shate da u kenjri nar na ki kejat u George ula pelaj ya u handrai ha kata hi kapor u wei uksoj ula yo i no ya ki bat ula wan attack ya u George handrai u George ula laj na uta uksoj ula ra ya u Dalton bat ula mi no shabar jong kata ka yeng handrai la shu ban wan phai nangta namar la ker saudong ya u da ki ksoj suda hang ne pat ka rene ka khot shi khot ya u khnang ba u George un wan phai no shaka handrai kine ki ksoj ru ki wan phet lang shaka ne ka sur jong ka rene ha kata hi kapor u George ula yo i ya kata ka riu temen ka ba uju yo i ha kapor ba udang ren u George ula hala ya ka ba u ong jengai shi sendon na ka family ka jonga nga ngam tieng ya pha ki phet no nang ne hadien kata kane ka temen kala ja no ha ka badum u George bat u Dalton kila wan phai no shaka real world bat baro arngot shikun shikpa kila kandit ben reu no baro kila ya kamen lut hangta
hadin sipang arpang ka Alice kayo baka kti jong u George kala kum kasni do temen hangta ka Alice kala tip baka ta kaksoit kala pendon kam ya ka Matt jong u George ban wan pai syakane ka perthai ka bangi ka Alice kala se ya ka kamera bat kala shondur ya u George ula bitar bat ula ksi ya ka Alice hadu bakan dayam hendrai kini baro kidai ki jingle jong kata kaksoit temen kata kamut ka mensiam jong u George kala sakut no syapok ka the further he sa sipang lawan kerene hangta bat kayo baka Alice kala yapno kala kendit bat kala septiang kala shim ya ka kamera jong ka Alice bat kala pet ya ka hangta kayo ya ka dur jong kata kariu temen kabala pendik ya u George haka por ka ba udang rin hangni kala syai menta bahaka por ba u George udang wan pai na kata ka perthai jong kiksoi kani ka temen ru kala wan but lang ya u katba kerene kadang pet ya kata ka dur hakata hi ka por u George ulawan bat ya kan nadian karene kala septiang bat kala phai dian bat kane ka film ru kala kut no hangnehi nangne shakman ka ka ban sajya ya kane ka family kan salong interesting bhaban pen telada phim kwa ban mes ya ka Insidious chapter 2 sngo bhaban subscribe no ya kane ka channel nyon yo bell icon bat select all bat sa like ru ya kane ka video ngin saya shem biang haka next video jong ka Insidious chapter 2 kublai shibun